Jie pe jem bas tang dai tha Kit ba nang ben snem bangi shong Jing en las tang kala khong pong Yo en par shu pen ya khana Yo en par shu pen ya shong kai Bang nang ga du khen kor shu pi La la mit pi en ka mobile Ani ko wei ok me ka thei Ja non sbai ngan shuen na pi ba ding thai ba ding pai bri pen ja tha chwa nga ha ni pok ji pen thang da chwa nga la ka ja ben asi ka klam ba ka ki dan kin le trai shi tam nga man ka sni ai ba I ba bu rom nga na pi Da kum nan pa Da kum nan pa Da kum nan pa ngan shanya Naka mobile pi la dem nga bong ye bnya La ha insta la ha FB Men pa na nga walen Ba pi follow ba pi at text Din ki kan thay ba pi at friend Ani ko wei ko mai ka thei la mit phi tang thara sneu na nga ha ba ki khen las dang samla nu pas tang biang na na ashina a la ki kin thei ne ki shin rang baron tia lam ki hentan ba de ka juk technology upi wa je per khat bithan Istakane ka juk hantia